kyrmen ko Para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Jriang Jyrwa bad Khanita Jyrwa. Duwai ruh na ka bynta i Bah Pale Swer ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Sabrina Swer ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta Digo Leo Jonathan Nongkynrih, na ka bynta ka lawei kaba bha jong i. Na ka bynta Yapta L Marshillong ban lait na ki jingeh baroh. Duwai na ka bynta ka jingjatait bymjukut mynsiem jong i Kong Elizabeth Thangkhiew. Duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong phi ha kane ka Ïukharist bakhuid. 343. Ki rwai sdang ha Mass bakhuid nombar 343. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jan ïa u katba kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Alleluia. Lypa U Blei, to rwai sha da jingkmen, ai khmat U Trai Kynrad. Duk tam kam sik bad ka duh tara, to rwai ai kan sawa. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai jan ïa u katba kat ïai. Rwai U Trai jingrwai bathymmai, to rwai Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step, ka sngi kaba khriat, hynrei U Trai u khot u wer ïa ngi sha ka jingïeit, ka jingsait jong ka jingïeit, jingshitrhem jong ka jingïeit ka jong u. Ngin nang duwai ruh na ka bynta baroh ki seng Salesian, katba ki rakhe ka sngi burom jong u John Bosco Bakhuid. Nga khot nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta ka jingjatait bymjukut mynsiem jong Father Emil Myers, uba long u kli duh jong ngi na ka bynta sawsien bad kli duh tam jong ka seng jong ngi ha ri France. Ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ka mynsiem jong i. Ba U Trai un nang pynpong pansngiat jong ka burom ïa i na ka bynta ka jingtrei shitom jong i ban kyntiew burom ïa ka seng jong i. Ha kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin nang kyrpad ïa U Trai ba un nang map lut ïa ki pop jong ngi. Ngin nang ïohsngew na ka jingpule kumno U Trai U Jisu u don ka bor halor ki bymman, halor ki jingsniew, ba un pyllait lut ïa ngi na baroh jait ki jingeh. Ngin nang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Samuel, kumno u Dabid u la ïaishah ïa u Shimei uba la kren sniew pyrshah ïa u. Bad lyngba ka jingïaishah mynsiem jong u, u la ïoh ïa ka jingïeit ka jong U Trai halor jong u. To ngin sangeh shipor ban ïeit ïa baroh ki briew kiba leh beiñ ïa ngi, ban duwai na ka bynta kiba tim ïa ngi, bad ban kyrkhu ïa kiba pynsniew ïa ngi, khnang ba U Trai un kdup ïa ngi da ka jingïeit. Sangeh shipor ban aiti ïa baroh ka jingtlot jong ngi, ka jingduna jong ngi ha U Trai. U Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Ïarap ïa ngi, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat ba khraw beit jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sngewbha, ko Khrist ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sngewbha, ko Khrist ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ki khynnah kiba don hapdeng ki exam, na ka bynta ka seng Salesian. Ko Pa uba ha bneng, to ïarap ïa ngi ban ïeit ïa me da ka dohnud jong ngi baroh, bad ban ïeit ïa ki para briew kumba me ïeit ïa ki. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab ba ar jong Samuel, ka lynnong 15, ka dkhot 13, 14 bad 30. Ka lynnong 16, ka dkhot 3, ka dkhot 5 ter ter haduh 13. Te la wan poi u nongrah khubor sha u Dabid u ong, ki dohnud jong ki Israel ki la noh sha u Absalom. Hangta u Dabid u la ong ha ki nongbud jong u baroh kiba don ha Jerusalem, ïeng, ïa ngin ïa phet, lymda kumta ngin ym lait na u Absalom. Leit kloi kloi, ïoh u wan lap ïa ngi kyndit kyndit, un jop ïa ngi bad un pom ïa ka nongbah da ka waitlam. U Dabid u la kiew sha ka rangap lum Olib, u ïam artat katba u ïaid, khlem jingsop ïa ki kjat, bad u la tap ïa ka khlieh. Baroh ki briew kiba ïadon bad u ki la tap ïa ka khlieh bad ki la ïa kiew da kaba ïam artat ha lynti. Haba u Syiem Dabid u la poi ha Bahurim, la mih shabar uwei u briew uba ïadei kur bad u Saul, uba kyrteng u Shimei, u khun u Gera. Bad une u la tim ïa ïaid khlem sangeh. U la kawang da ki maw ïa u Dabid bad ïa ki nongbud baroh jong u syiem. Te ki paidbah bad ki riewkhlaiñ baroh ki la ïada ïa u na sha kamon bad sha kadiang. U Shimei u la tim da kine ki ktien, khie noh, khie noh, me u kynja nongshonnoh, me u kynja riewdakait, U Trai u la pynhiar kyput ha me ïa ka snam baroh jong ka ïing u Saul, ba me mih bujli kum u syiem. U Trai u la ai ïa ka jingsynshar ha ka kti u khun jong me u Absalom. Ha peit ka jingjot ka la lap ïa me, namar me dei u kynja nongshonnoh. Te u Abishai, u khun u Seruiah, u la ong ha u syiem, Balei sha une u soiap u tim ïa u syiem kynrad jong nga? Shuh nga leit kad ïa ka khlieh jong u. Hynrei u syiem u la ong ha u, Sa lei ïa nga bad ïa phi ko khun u Seruiah. Lada u tim namar ba U Trai u la phah ïa u ban tim ïa u Dabid, mano ba dei ban kylli, Balei phi la leh kumne? Te u Dabid u la ong ha u Abishai bad ha ki nongbud jong u baroh, Ha peit seh, u khun jong nga hi u wad ïa ka jingim jong nga. Kano lei lei une u Benjamin? Ïeh ïa u, ïeh un tim, namar U Trai u la phah ïa u. Lehse U Trai un peit isynei ïa ka jingjynjar jong nga, bad un sa siew kylliang ïa nga da ka jingbha na ka bynta ka jingshah tim mynta ka sngi. Kumta u Dabid bad ki briew jong u ki la ïaleit la ka lynti, katba u Shimei pat te u la leit na ka kjat lum marpyrshah jong u. Une u la tim katba u ïaid, bad u la kawang da ki maw ka khyndew. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm Puson kaba 3, nombar 675. 675. Antiphon kaba 3. To wan Trai ïa nga, to pyllait, A Trai A Blei jong nga. Trai, katno ki man bun nongshun jong nga. Bun kita kiba ïeng pyrshah ïa nga. Bun katno kiba ong shaphang jong nga. Jingïarap na U Blei un ïoh satia. To wan Trai ïa nga, to pyllait, A Trai A Blei jong nga. Me pynban me long ka sti jong nga. Ka jingjop ka jingshlur me ai ïa nga. Nga ïaid, nga pyrta, U Trai Kynrad. Te u phai tieng ïa nga, nulung kynta. To wan Trai ïa nga, to pyllait, A Trai A Blei jong nga. Suk kiba duk ha ka mynsiem, naba ka Hima Bneng ka long ka jong ki. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ma me ko Trai. Kumta ki la poi sha ki thaiñ Gadara, sha shiliang ka pung Galilea. U Jisu u tang shuh thiah na ka dlieng, u la ïakynduh ïa u briew uba la mih na ki krem lum jingtep. Une u briew u la shong suid bad u la shong hapdeng ki jingtep. Ym don ba lah ban khum shuh ïa u wat da ki kynjri. Bun sien la theh ïa u bad kti bad kjat. Hynrei u la btap ïa ki kynjri bad u la pynkheiñ ïa ki markjat. Ym don ba lah ïa u. Bad sngi bad miet u shang kylleng ki jingtep bad ki lum. U kyrkai bad u tar ïa lade da ki maw. U la long kham pajih haba u la ïohi ïa u Jisu. Kumta u la mareh, u la dep khusi ha khmat jong u, bad u la pyrta jam, Ko Jisu, ko Khun U Blei bahalor tang, me donkam aïu bad nga? Nga kyrpad ïa me ha ka kyrteng U Blei, wat pynsaja ïa nga. U la ong kumne namar u Jisu u la dang kren ha u, Ko mynsiem bymkhuid, to mih noh na une u briew. Kumta u Jisu u la kylli ïa u, Me kyrteng aïu ïei? Uta u briew u la jubab, Nga kyrteng Paid. Ngi ïa bun bha. Bad u la ïa kyrpad ïa u Jisu ban ym beh noh ïa ki na kata ka thaiñ. Hajan hangta la don shi kynhun ba ki sniang kiba ïa bam ha ranab lum. Ki ksuid ki la kyrpad ïa u Jisu, Pat ngin rung hapoh ki sniang. Te u la shah ïa ki. Kita ki mynsiem bymkhuid ki la mih na uta u briew bad ki la rung ha ki sniang. Baroh shi kynhun kumba 2000 tylli ki la noh kompong sha ka riah ha ka pung bad ki la ïap jyllop. Ki briew kiba ap ïa ki sniang ki la phet ïap bad ki la rah khubor sha nongbah bad sha nongkyndong. U paidbah u la ïa mih ban peit ka la jia aïu. Ki la wan sha u Jisu bad ki la ïohi ïa u briew uba la shah shitom ha u paid ksuid. U la shong hangta, u la khap jaiñ bad u la tip briew bha, bad baroh ki la tyngkher. Kiba la ïohi ki la ïathuh ba ha u paidbah ïa kaba la jia ha uta u briew ba shong suid bad shaphang ki sniang. Kumta ki la sdang ban kyrpad ïa u Jisu ban mih noh na kata ka thaiñ jong ki. Katba u Jisu u dang kiew ha ka lieng, uta u briew uba la shong suid mynshuwa u la kyrpad ïa u, Shah seh ngan leit bad me. Hynrei u Jisu um shah ïa u, pynban u la ong, Khie noh sha ïing sha la ki kur bad ïathuh ha ki katno U Trai u la leh sbun bad u la leh isynei ïa phi. Te uta u briew u la leit bad u la pynbna ha ki 10 shnong aïu u Jisu u la leh na ka bynta jong u. Bad baroh kiba la ïohsngew ïa kita ki la lyngngoh ngaiñ. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew ïa ka jingpule kaba sngewtynnat na ka kitab Samuel Nongïathuhlypa shaphang ka jingim jong u Dabid ynda u Absalom u la ïaknieh noh ïa ka jinglong syiem na u. Bad ha ka jingtieng u la phet na ka ïing syiem bad u dang shang ha u lum sha khlaw. Ki la don katto katne ngut ki synran jong u kiba ïeit tep mynsiem ïa u Dabid. Katba u dang ïaid ha lynti, La mih uwei u briew uba kyrteng Shimei na ka kur ka jait jong u syiem Saul. Bad u la dom ïa u Dabid namar ba u pyrkhat lehse u Dabid u la ïakylli noh ïa ka jinglong syiem jong u Saul bad u la long syiem ïalade. Lehse une u long u briew ba la sngewmong, ba sngewsih, namar baroh ki jingjia kaba la jia ha ka kur jong u, kur Benjamin, jait Benjamin. Bad une khlem sngewthuh, khlem pyrkhat sani, ba dei u syiem ha khmat jong u, u la sdang ban tim. Ha ka jinglong briew jong u, u la tim, u la kawang maw, u la kawang da ki khyndew ha u syiem. Bad ngi ïohi u syiem Dabid um shym la phai ktien ïa u, um shym la hukum ïa ki synran jong u, ïa ki shipai jong u ban khrai khlieh ïa u. Pynban u la sdang ban ïohi ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Nalor ba u don hapdeng ka jingjynjar, namar u phet im phet ïap na ka ïing jong u, namar u Absalom u khun jong u. U don lypa ha ka jingjynjar. U don ka jingtieng hapoh jong u, kaei kaban sa jia ïa u. Namar bun ki synran jong u, ki shipai jong u, ïa ki jingai jingmut, ïa kiba ai jingmut ïa u, ki la bud noh ïa u Absalom. U don ka jingjynjar. Um tip shuh haei un thiah. Um tip shuh kaei kaban sa jia ha ka jingim ka lawei jong u. Jingjynjar suda. Nalor ka jingjynjar ba u don, u Shimei u tim. U Shimei u la kren sniew. U Shimei u la kheiñ ïa u Dabid kum u ksew. Hynrei u Dabid u la leh kumno ïa u Shimei? Ha ka jaka ban pynïap ïa u, u ong, peit, u dei U Blei uba phah ïa une u briew ban tim ïa nga. U dei U Blei u la shah ïa kine ki jingjynjar baroh ha ka jingim jong nga. Te nga dei ban pdiang. Haba uwei u briew, uwei u shipai u la ong, Abishai u la ong, shah ba ngan dkhat noh ïa ka khlieh jong u. U Dabid u ong, em. U Blei un kyrkhu ïa nga lyngba ka jingshah tim. U Blei un pyllait lut ïa nga lyngba ka jingshah tim. Ko hynmen ko para, balei nga kdew ïa phi ïa kane ka jinglong jong u Dabid? Bun na pdeng jong ngi, ngi kwah ban ïaid lait na ka jingjynjar. Haba don ka jingeh khyndiat, ngi khuslai palat. Hapdeng ka jingjynjar, ngi pynkhuslai ïa lade. Ngim don ka jinglong bunsien kum u Dabid ban ïohi ïa ka kti jong U Blei. Ngim don ka jinglong ban ong, hooid, dei U Blei u la shah ïa kane ka jingjynjar ha nga. Dei U Blei u la phah ïa une u briew uba leh bein ïa nga. Dei U Blei u la phah ïa une u briew uba pynshitom ïa nga. Dei U Blei u la shah ïa kane ka jingpang ha ka jingim jong nga, khnang ba un dup lah ban sei ïa kaba kham babha ha ka jingim jong nga. Bad u Dabid u ong, U Blei u la buh ei ei kham kyrpang na ka bynta jong nga. Bad u la sdang ban ïohi ïa ka kti jong U Blei ha u Shimei. U la sdang ban ïohi ïa ka jingkyrkhu kaba ap ïa u lyngba u Shimei. Ko hynmen ko para, mano ba long kiba kohnguh ïa U Blei? Mano ba long kiba shaniah ha U Blei? Kiba kloi ban ïaishah ïa kiei kiei baroh kiba jynjar na ka bynta ka burom jong U Blei. Phi kiba sngap ïa nga, lehse phi long kiba pang kiba shitom. Lehse phi don bun jait ki jingjynjar. Lehse phi long ki briew ba la shah tharai sniew da ki briew. Lehse phi long ki briew ba la shah tim kumba la shah tim u Dabid. Lehse phi long ki briew ba don hapdeng bun jait ki jingkulmar. Hato phi lah ne em ban ïohi ïa ka kti ba kyrkhu jong U Blei halor kine ki jingjynjar jong phi. Ïa ka khyllipmat, phi sdang ban ïohi ïa U Blei, ïa ka jingdon jong U Blei halor kine ki jingeh jong phi, phin sa kylla long ki khun kiba kmen. Phin sa kylla long ki khun kiba ïaid ryngkat bad U Blei. Lehse don ki por ngi sngew kut lad. Don ki por ngi sngew dum sawdong jong ngi, ngi dak tang da ki jingdum sawdong jong ngi. Hato ngi lah ne em ban ïohi ïa ka jingshai sha shiliang jong kine ki jingeh kaba bun jait jong ngi? Kane ka long ka jingeh. Kane ka long ka jingïeit ïa U Blei. U David u la ïeit ïa U Blei. Um shym la klet klet ïa U Blei wat hapdeng ki jingeh kaba bun jait. Um tip shuh kaei kaban sa jia ha u, hynrei u la shaniah. Namar u kynmaw, shuwa ban khot ïa u, u long nongap langbrot ha u lum. Na ka jinglong nongap langbrot, U Blei u la pynlong ïa u syiem. Um shym la pan ha khmat U Blei pynlong syiem ïa u. Hynrei U Blei hi u la pynlong. Lada U Blei u la pynlong syiem ïa u, bad U Blei u tip kumno ban pynleh ïa ka jinglong syiem jong u. Ko hynmen ko para, bun sien ha ka jingim jong ngi, haba ngi kiew kyrdan khyndiat ngi pyrkhat, dei namar ka sap jong ngi ngi la long kumne. Ngim ju don ka mynsiem ban sngewnguh ïa U Blei. Tang kiba don ka mynsiem ban kynmaw ïa U Blei, tang kiba don ka mynsiem ban sngewnguh ïa U Blei, kin sa long ki khun kiba kynsai jong U Blei. Bad U Blei un ym pyllait ïa ki na kata ka burom kaba u buh na ka bynta jong ki. Un ym kyndait ïa kum kita ki khun kiba sdang ban ïohi, kiba pyrshang ban ïohi ïa ka kti ba kyrkhu jong U Blei ha man la ki jinglong jong ka jingim jong ngi. Ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u la leit sha ka thaiñ Gadara. Ba don uwei u briew ba shong suiñ, ba pynjynjar ïa lade, bad uba pynshitom, bad uba pynmong ïa kiwei. Ha khmat U Jisu, u khun Dabid. Wat haba u la wan ban tim ha khmat U Jisu, U Jisu u la ïaishah ïa u, bad u la dumok ïa u mynsiem bymman ban mih noh na u, mynsiem bymkhuid ban mih noh na u. Bad u la laitluid. U Jisu, u khun Dabid, u don bad ngi. Kumno u Dabid u la leh ïa ki briew ba leh snieh ïa u? Namar ba u Dabid u la ïaishah hapdeng bun ki jingeh, U Blei u la sei ïa u ba bha tam na ka jait jong u. U Blei u la sei ïa u ba bha tam na ka ïing ka sem jong u, ba long U Jisu Khrist, u khun U Blei na ka bynta jong ngi. Bad une u khun U Blei u synshar ïa ka pyrthei mynta. Une u khun U Blei u synshar ïa baroh ki jingsniew jong kane ka pyrthei mynta. Bad une u khun u briew, u khun U Blei, u don ka bor ban beh u ksuid, ban pynkhuid ïa ngi na baroh jait ki mynsiem bymkhuid hapoh jong ngi. Ngim dei ban long ki khun kiba duh jingkyrmen. Lada ngi don ka jingeh, ïa ka jingpang kaba phi don, ka jingeh kaba phi don, ïa ka jingshitom kaba phi don baroh, kin sa laitluid, phin sa laitluid na kine baroh. Phin sa long kiba jop. Phin sa long ki khun kiba kynsai jong U Blei. Kum une u briew, ynda U Jisu u la pynkhuid ïa u, u la kylla long missionary nyngkong jong ka thaiñ Gadara. U la kylla long missionary nyngkong. U la leit ïalap shaphang U Jisu ha ka thaiñ jong ki Jentil. Une u briew u kylla long ka dak ka shin jong ka jingshai. Lehse ko hynmen ko para, phi kiba sngap ïa nga, phi don bun ki jingeh, phi don bun ki jingshitom, phi ki khynnah, phi ki khun samla, phi ki longkmie longkpa, phi don bun jait ki jingsngewsih. Phi sngew marwei, phi sngew shitom, phi sngew ba kane ka jingpang kam kut shuh na ki ïing ka sem jong phi. Wat nym duh jingkyrmen. U Jisu, u khun Dabid, u don ka bor ban ïaishah ïa phi. U don ka bor ban pyllait lut ïa phi. U don ka bor ban pynkhuid ïa phi. U don ka bor ban pynlong ïa phi ki missionary kiba ïalap ïa ka khubor babha sha ki bym pat tip shaphang U Jisu. Ha kane ka sngi burom jong u John Bosco Bakhuid, to ngin duwai ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. U Trai un pyllait lut ïa ngi na ka jingeh ba bun jait jong ngi, ba ma ngi ruh ngin long shisha ki khun ba kmen ha kaba ïohi ïa ka jingdon jong U Jisu ha ka jingjynjar jong ngi. Lehse phi don bun ki jingeh ha ki ïing ka sem, aiti ha U Jisu. Lehse ka kti ba la kyrkhu jong U Jisu don halor jong phi, lehse phim ïohi, hynrei U Jisu u don barabor bad phi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Wan sha ki jingjynjar ki jong ngi, wan sha ki jingpang jong ngi, wan sha ki jingsngew mareh, jingsngew kynjah jong ngi, ba men long U Blei u bym ju ïehnoh ïa ngi marwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah ïa bei ha u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, la khet sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Hymn number 385. 385. Riam Trai Kynrad, kine ki jingtyrwa jong ngi, ki soh babha jong ka jingtrei shitom jong ngi. Blei ba kyrkhu ïa ka umsyep ba ngi la tei. Blei Kynrad, kine hangne ngi wan tyrwa. Riam Trai Kynrad, kine ki jingtyrwa jong ngi, ki ummat siang, ummat rupa ba la pynmih namar ka pap ka sang ba ban ha ïing ha sem. Kaba riewstad riewswai ïa ngi man la ka sngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang sngewbha ïa ka jingai ba ngi wanrah sha ka duwan. Ai ba ka jingïeit kaba ngi ai kane ka jingtyrwa kan ïalam ïa ngi sha ka jingpynim. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei kti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ki por bad ki jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba me shah ïa ka balang ban kmen ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me u John Bosco bakhuid, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me sharai ïa ka haba u ïasaid ha khmat jong me. Bad kumta ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki phad, pyrthei bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem khuid, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, pyrthei bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem khuid, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyrkhu, kaba kyntang tam. Aiti ha u Jisu ïa baroh ki jingangnud jong ngi. Ba ngin dup ïohi ïa ka jingshai jong U Khrist. Ba ngin dup ïamad ïa ka kti ba pynkhlaiñ ïa ngi barabor, bad hapdeng ka jingjynjar. Ai U Mynsiem Bakhuid un nang wan hiar halor jong ngi ban pynlong ïa ngi ki khun kiba khuid jong u. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoi pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba me kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. Pynkynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa i Father Emil Myers, shakri jong me, iba me la khot noh sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma i, iba la ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, in long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u John Bosco bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jinglong khuid, jinglong ba shaniah tylli tyllan ha u Jisu, ha U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap kmen lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïa ïeng markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih, u khun jong u Dabid. Ha khmih, ba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, nga long ba sngewbha ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko Met Bakhuid, wan shong shuta. Sngap nongsiewspah, ngan ai bor song. Trai Jisu. Um snam na. Ngi sngewbha ïa me, ngi ïeit ïa me. Katba ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka communion mynsiem, me la shai ïa ngi ban shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Pynlong ïa ngi ki khun kiba shim heh, kiba ïaishah ha kiei kiei baroh na ka bynta ka burom jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba tyllong. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba don hapdeng ki exam. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom, kiba thiah pang ha ki hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun jong ngi kiba sakma. Ko Trai, pynshlei ïa ngi iwei pa iwei da ka bor jong me. Pynkhuid ïa ngi na bor ka jingpop. Pynkhuid ïa ngi na bor ka jingsngewsih jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ki pop jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Leh kam ba la ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingsngewbha jong ngi baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu katba ki dang sngewtyllong, katba ki dang sngewpang, katba ki dang sngewmarwei, katba ki dang sngew jynjar ha ka jingim jong ki. Haba ki dang ïoh ïa ka bor thymmai na me. Ko Jisu, don bun ki khun kiba thiah ha ïing, kiba pang kiba shitom, don kiba pang cancer, don kiba pang bun jait. Ai bor ïa ki mynta ha kane ka lynti. Ai ba ki dang sngewshngaiñ, sngewtngen ha ka bor jong me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 ai bor ïa kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me mynta, na la ka jong ki ka sem. Pyllait lut ïa ki na ka jingngeit ba bun jait jong ki. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu, ai ïa ngi ko Jisu. Pynlong ba thymmai ïa ngi ko Jisu, pynlong ïa ngi ki khun bakhuid jong me ko Jisu. Haleluya, pyllait lut ïa ngi ko Jisu na ki mynsiem bymman baroh. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Pa uba ha bneng, a ai ba ka Ïukarist ba ngi la ïoh pdiang kan ïarap ïa ngi ban mad kam jylliew ïa ka jingkmen ba la khot ïa ngi ban long nonglang khubor. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Mynsiem number 318. 318. Kyrwai ha shyntur, kyrwai ha dohnud, ngan ïaid la ka lynti. Ka sngi ha ki khmat, ka sngi ha dohnud, kan lam jingshai ha la ka sngi. Loh bad khlur ki lum ka ding, ki ïai kdew baroh shaneng, ki lynti seng kin bteng, lang baroh katto shaneng. Kyrwai ha shyntur, kyrwai ha dohnud, ngan ïaid la ka lynti. Ka sngi ha ki khmat, ka sngi ha dohnud, kan lam jingshai ha la ka sngi. Yn ïaroh ïa Jisu Khrist, junom la junom.